Let's go. Ka jingiakhun ya ka election MDC hakani ka constituency kan long ka ba itanachisha namar kan te ka jingiakhun para marway kata ka dei hamodop ladang constituency ka jingiakhun hapreng u CM ka JHDC u tombor siwat u badai u MDC jongkani ka constituency persya ya kertong ka VPP uba chanbor rembai une u MDC bamenta u tombor siwat ubadai u CM unyakun biang yakane ka election nakacuhi ka parti ka NPP ulong ba mauhi kensting yakanu ka election lada hap panyakun badnu badnuru bad kamtam hakani ka kanti kapadai ka jingiakhun para marway long shu yo u bantia bandem henrei ban yakun do yap kat bala kena banpoi syakatong jong ka jingjob wala shum layatu badnu badnuru henrei ka jingiakhun kalong baik pramarway tang ba latutu bakadehi hapreng jong u persya yaka VPP u kertong jong upra u chanbor rembai marhadu kumbalong menta dang don tangkini ki arngut ki bayat inti hakani ka constituency modop ladang kanlong ka jingiakhun kaba itanat bat kaba ibang sisa amar kalong para marway hapreng uba tombor siwat u kertong MDC ka NPP ne kakot persya ya u kertong ka VPP ne upra uba chanbor rembai